Selat ke jingslei kabashir kai bahadu kata-kata ya kari China. Ka jingslei pila ban sakhi ling bakine ki video kalong kaba ima hikaj bat wat ka saw kabalami hagiti ki jaka ki puta kala rat na phang kat ki badan haki lenti ki singkin ha kaba ka deyat. Ka jingslei kaba hadu menta ka klempat kud ka jingslei kalong kaba jorba hadu kata-kata. Hakaba lingba kini ki video ru pilaban saki sesisen kala rat na phang yaki kali kala rat na phang yaki ying ki sem bat kala khlong lot yaki kendau ki jaka ki puta. Kane ka jingslei hapo kari China kala jia menin ka sngi kata khat kendai terik ubanai me usnam arajar ar pausan. Hakaba ki pajba kile ang kila linyar kila sertok hikaj namarkan ka jingslei kalong ka bajorba hadu kata-kata. Kilat patai kubur na pokari China kile itu bahkan ka jingslei kala jorba hakilan syathe syamingi jangkari China. Hakaba artili kinong ba pau nam jangkari China kita ki kinthop ya ka Guangdong bat kawe ba Guangzi kita ki artili kinong ba kila selat napang hakane ka jingslei Nreulak arpau hajar tam kilong ying ki basyang masa ki tan kila syak tak jor bat kita kilong ying kalai ru dan shu bat kayen jongki latap lot daka ki railway station ki bahek ki badan pokari China palat shipau teli ya kita ki railway station mentala khang kerdam nomor ka jingjor jaka jingslei ilang ban pentrekam hak bai dai bat kalan jongka rel nreungut ki men simbreu hadu kane khliap mat ka bamenta Nrengut ki men sembreu kila dona bat pala daki spangot pat ki men sembreu hi kila men saujor hadin makane ka saw kala rat na phang ki bat kita ki breu menta ki dana pedang ka jing sumar nakale chak sarkar chakari China kala ang baka jingyap chiki breu yo lese kanang keu na bakane ka jingslei kampat kod bak lempat laplot yaki breu ki bedang sakut haki ying ki sem hadin bakane ka kala linshap na phang